baro sa katup kubor mataga janmit shwaban paj ki kubor ki babanya nganya pet shwai ki mat bakong san kentat udukot ka kenhun menteri bad unong yalam ke NPP Timothy Shira ya ka jing keno bapendan kam ya ka bor haswa jong ka election KHASI ong ba jing la ban siu ya ka tulop basau pu ar banai ka de jing job ka bakraw khmi lenti ban kiu kinong wan jungo kai perthei menta usnem on pen itanat ru ya katura ba jowai la shim snem ong menteri ka tanat kam jungo kai perthei Boy uda ohi sutanga siya ka final hagajing yakop India Talent Fight Season 6. Le burom ka President Kari u Vice President Kari bat Menteri rang ba adu Kari ya ki sipai ki bashlur hakasingi rakhi ya ka Vijay Divas ka basan pisau. Bat pen klan Menteri rang ba adu Kari Narendra Modi bat usiem Abdullah II ya ka jing ya day hapadeng ke India bat Jordan ha ka Business Forum ha aman. Nginya sengap syua mentai ki kubor ki babanya na kejela. Udkot kenhun menteri bad unong yalam jong ke NPP Timothy Shira ulakan tat ya kejing keno pendan kam ya ka bor haswa jong ka election KHASI da ka baong bagajing la ban siu pendep ya ka tulop ka balalang hadu sau pu ar banai ya kinong tre ka council kla day lepa kejing job ka bakraw ulaong bagajing keno jong kaliang persya ka day tang ka kam politics bat ulapan pau ya kejing ngau scam ba ka NPP kan la ban penne ya kejing yo jing kersan nakipat ba ha ka election ka ban salong la shim snem. We have done a great service to the what is called Barrels district of Shosho because they were suffering for non-payment of their salary for 42 months, such major. But Chief Minister has arranged this way, that way, see, through his wisdom, to pay at one go 12 months salary, and he promised that from the next month onward, he will try to make it regular payment of their salaries. And always in politics, you see, where there is no allegation system. See, even if we do the good things, there will be allegation, there will be criticism. This is the, what is called, the task of the opposition. I should say this is the activities, you see, the opposition party should do it. See, in order to, it is way, that way, they try to let down the ruling party in order to get the political mileage for themselves. Ka jingpen por light Christmas kalas dang habun ki jilla hakathan stila mingi katba ka jingpen thaba ya kanong ba shilong pat ompat la ban yoi watla ka ayom lekmen kalanang jan ka jingpen kre kadang yat shat hakandai lat ka balong ka jaka preng jong ka jilla bat ki bor pen yat ki ong ba ya ka jingpen itanat on sala ban pendep no hakisngi ban wan Menteri ketanat kam jengok kai perthei Timothy Shira ula ong ba ka jilla ka khmi lenti ka jingwan poi bun kinong jengok kai bat ula kular ba ya ka jingpen itanat on sala ban pendep no hishen ula ong ru ban nadu la shim snem on sa pen por ki light Christmas bat pen long ki program bakerpang haki wede ki jaka kum katura bat jowai ban kentiyo ki kam jengok kai perthei. We want to start early this year. But that day, the minister in charge, the art and culture came, and he said the decoration is always done in the past by the art and culture department. So he said that part, you see, decoration part will be done by the art and culture department. So we will be doing only in those parts, where they are not doing this decoration. And this year, only we start
the lightning decoration or lightning illumination in the city in a small way. But in the next year, what I'm planning is this. We will make this light decoration not only in the Shillong city, but Tura, Joy, and if possible, in all the district headquarters of the state, in a bigger way. But I don't know whether the financial position will allow us to do so or not. But we have a very determined that we'll be doing this lighting decoration in all the district headquarters in order to attract the tourists. And then, if possible, we'll be organizing some events also in between the Christmas and New Year so that the tourists get entertainment. Kador bar snong lum siap negasngi kalapen kup burom ya kitemen kisan ke snong ki beladap prapos nem sheneng komba sau pongut kinong shong snong ki belatemen ki lasha pen kup burom ki bakentop ya prangut ki shenrang bat lai pu arngut ki kenthei kom kadak ban burom ya ke jing no sin yang ke jongki ya ke emlang ka salang urang ba snong uba pira khong pai harengkat bat ki weide ki rang ba snong bat ki rang ba dong ki lasam ya ki blanket shaki habakren hagane gasngi kini kitemen kisan ke snong kilaya sam ki tien shampang ki baya day bat kajing em hok kajing kiar na kajing mulien ki basniu bat kajing la ban yo ya kamet ka bakot bakhia lengba kajing penbiang ya kaporthia bat kajing yat kejan Try bang sai klan kalong bakawe do ngala ban kiar mi kijimbang cindi sendiri. Wei prolog tengah abuan ke bela layayap layak klan. Marki ya bam ke di amato ya bam ya di apika ngomong balik cilik turum tum prekam sukar. Tam julai. Di ban bar pa kalong bam. Aduai ya ublai kan. Aduai do ublai na marangadon kicik klik. Ngakwa ya ublay bon prim sumaranga tika cingim jongar kolong ta kalong kuy mar ktin jong ublay kon ba de bon long ba kuy nang ba ka cingim jongi baru ublay de long ba smut nan subha ublay mar bi bible hi ba bible a tho sai kan tu ibriu ke bla bam sela la ka jong cingim ke bam kemau ya ublay ke ba im ke ba le kal bamon naman kacingim jongki kam ne aslam sisia kan ni tiga di ke ba ngong ba kip kit sia ba kan ke sno kum lu kat tip wadang har ngampoi kan mal di sepangan ni benda bakila syukon na syuwan to kan kat sini bakila ada paresti ti kan ni ka pun pa ba stong na kit sia ho na ka bangia don de ka kit sia lut na dong na do ke jingkuit ni na do na lahan ni na do ke beda pek ba wat ke surok ke kita pek bah kita kan nyawa kita kan jing jabo ke si ka ndai ka jabo ka khoru khoram mo mong ka surok tu ki jaka ke bangia ndai esnong te ka la da ti ong ai esnong dengan sempa di badakit kian adu di dalam esnong do tinang pero ko ki executive na do di sengken thai seng samla dia kata ngasem ba kan esnong kit kiara La penlong ya ka program ai dawai polio ka balai sngi linter mentaka sngi ha West Giant Hills District ha ka ba ka Assistant Commissioner ka Emilia CH Momin klapen sedang ya ka jing ai dawai shaki kena rit ha lom kerwiang Urban Public Health Center ha ba kedau ha lor ka jing kongsan jong ka ni ka program ki officer gi ong ba ka ni ka jing ai dawai ka bu thong khamtam e na ka benta ki kena ki ba ha po san snem karta ha ka jo ka por ki lakin turu ya ka jing etrei lang jong ki snong ki thau ban pen long ya ke India kabalat na kajingpang polio. Dedicated teams will also carry out the house-to-house visits, and as our madam has already briefed us, we will be having our mobile booths also to ensure that every child receives a drop.
Although India has been declared polio-free, the risk still exists due to our population movement and the cases reported in our neighboring districts. So even a single missed child can put out many others at risk. Therefore, continued vigilance and full coverage are essential. I sincerely appreciate the efforts of our healthcare workers, Anganwadi workers, our ashas, and our volunteers, and all the departments involved. I also request the cooperation of our parents, our community leaders, and the public to support our teams and ensure that all the eligible child receives a drop. So let us continue to work together to keep our district and our child free from this very preventable disease and give our children a healthy and a safe future. Thank you. Kajing penlong ya ka 22nd Metalliferous Mines Safety Week arhajar arpusan hapo kajing kersan ke DGMS Guwahati Region da ka North East Metalliferous Mines kalakut no da kajing penlong ya kajing sam ki khusnam ha Star Cement Public School Lomshnong East Giant Hills District belapenya da ka Star Cement kapang pedeng kalong Effective Sewage Management Program and Standard Operating Procedures to achieve zero harm habakren bat ka DD News Meghalaya Chakraborty ulaban jur bagajing ti yaki marpo kendo kakta yaka kwat kakya jong ubriu kumta kajing penlong yaka program Safety Weeks kan yarap ban penpriang jingtip bat ban buot kat kum ki kendon ki basngan oke jdiwal ula kedo yaka jing yashim benta jong ki nong tre da ka baong bapalat shi hajar ngut ki nong tre bakin thop yaki nong tre dry jella kilawan ban yashim benta lang hakanika program ka bashita yaw lenter. To promote safety awareness amongst all the mine workers, every year we used to celebrate annual safety week for 1 week to arouse safety awareness amongst all the mine workers. We know since last 15-20 years, these Assam and Meghalaya and Northeast mines are organizing this week to promote safety awareness. Thank you. The Mine Safety Week which we organize, it is very important because the workers, the management, as well as the DGMS, the Director General of Mine Safety, all are involved in this. So they review all the mines working and they see what are the best practices we have adopted. At the same time, they will try to show us wherever we can improve. So keeping the safety in mind, this is one of the most important event, I would say, especially for the mining field. Thank you. KHASI Students Union East Giant Hills kala IT ya kashithi kerpat syaka Meghalaya State Pollution Control Board kabapan jingpen syai halor ka jingpen sngau patba haka khat khandai tarik unok pra nakabenta banshna ya ka Shri Cement Project hadai stong haba ajing kren syakinong pathai khubor u General Secretary ka KSU East Giant Hills uba KS Suchiang ulabu jingkali ya ka jing ai jaka sya ubriu ubam de utrai jella da ka baong bakalong ka jingpen ken ya ka an bat ulama ru ba onle AA lada ka jing bishar kaya chaprang kumbalabu por. Tika sarkar mentang ngila pausai kala pausai na ba ka dai maka ka ba pengkhen nungkong ya kanika ka ani ka baka kala bu kala tasfara ba ombit yang utara jela bandi darat e kendu siap chau masalah ni ipat mentang kendu wang bangim la bele ni ong pe Beraka we kat nak sarkar ka fail, kamut ka ketang kita sarkar pa te, mar ka state pollution board ka hapo ka jipi sarkar. Ha? Yang pati oh ni haban le namar ka ne kamde balik nepok pollution board ka de balik nepok ka sia, ha? Nepok ka ke por reunion. Te ni kali mana yang baik. Ladaka public hearing ka ya baik sakap. Te kam tak mo ya ka jala. Kam tak mo ya ki government dulu. Ha? Tu orang kita tanya malam le nama ni dia tangka ni dia tangka bersimnya kita tentang ke kajimbun pai berpersa na wa kasan ka kamram ski kolong tangka handring semua gane kita nak sarkar kadi ban kadon ketika ban deal am ban dilang bar kita sarkar kadi ban rejimut am umnu kita kala kai umnu ban kai umnu ula ban kai kita kamla ban kai ni kan nongkong kita
Kelalong kasien jam ke bakraw na kabenta ka snong Maupro, kabadon Harib Hoy District na gajing yo ban play ya ka ying dorbar ka bathamay kabalala ban pentroy lang ba ka MLA SRWP scheme. Haringkat ba gajing play ya ka ying dorbar la play ru ya ka office jong ka Yasnok Tilang Village Organization kablashna lang ba ka SRWP MGNREGA Convergence. Ya kini baro artli ki project la play perda daw MLA ka nongpo u Meryl Bonds im ha gajing don kat lang u project director ka DRDA u Raja Brahma. U MLA ula IT ru ya ka work order sya ka dorbar snong nagbenta ka jing shna ya ka retailing world jong ka pineapple processing unit kabadon ha ka te ka snong. Kini ke artli ki benta kilong ki bakongsan hadu kata-kata. Ki belong ngejing krukhu ya ka snong gajeng pi. Abangi Faidin hagi por ki beladet. Kesnong mau pro, kadi kesnong kabagdan ki nong snong ki basmat ki basting. Ki nong rep ki jukerni ya ki jur usok upai ukuba ukau bat kejing tresitom kejong pi gi ba pilanang kiu na kapor sa kapor. Kala bendei aga yok kakot kalak bendai haga perkhat ke perdan haga babun girukom. Abang yepetnya nujor ya gejing lak gejong pi bandang kiu gejing snai ki yin ki sem haga pet ki gejing saudong ke saukun ki babun ki de ginong rem duna ki betri kam surkar ini wujud tulok surkar tadi ndai abang ipaipat ya gejing lak gejong pi kadi gede gedak kabasaki bat kabapau sena ya gajing tres tong gajong pi. Ka Blossom CLF Women Multipurpose Cooperative Society Pendeng Umyong Mairang mentakasngi kelapan long ya ka program ay jingtip Hatirot Singh Memorial Hall halor ka KHASI nakabenta ki badon ya ki ration card bat ka jing ay jing hikay halor ka jing sha ban ben ki kentay. U Food and Supply Officer uba GH Karsamay ula batay shay halor ka jing don kam ban pendep ya ka KHASI knang ban yo ik jing mentoy bat ban lat na ka jing sha pendon kam bakla yaki ration card jongki. I Deputy Commissioner ikong Anita Karpor ila ay jing ya ro halor kani ka jing sedang dakabaong bakum kini ki judge program ken pinkop board ki kentay kan ay jing tip ru syaki halor ki scheme kila jing ya da bat kilat ay jing kershan. Wilayah mentai kani ke IKWC ngajang Arsenal manfaatnya IKWC ya kinda yo bahak harusyon PHS pak AAY. Boleh dan kamalnya ya kani ke IKWC. Kani ke IKWC kalau kejin pun sisa maka Sarkar India lingpa ke hukum jam ke Supreme Court kalau kuat banjoi dikena bayar iskim ki bala peniak dan ke Sarkar India dan kata Sarkar Pendeng Indonesia dan ke Sarkar ini kan koi hok hapi ki bari hok banjo yang kata kepahan kebentar kamdai bani adlan mendai bali itu damanu-manuru kata ketingmut jeng IKWC abang ngilong ki kethe ngilong be midon ya kalumpor kabakhia pangitket haba ihap bankit kli bankit khia banlong kita kinong ri kinong sumar ngasmo kaba kalong kaba kongsan yang bangintip banginlong kita kibrio kibatip kibalong hakaktian pareng kiong balong informed ya kita ki rights lani ki hok ki benta ki badon namta jungi.
U MDC mau kerwat u balong ru u executive member ka KHADC u ba pen kraw borlin kharja arin matagasngi ula pentikna yakinong kitkam bathamai jong ka sinjuk ki rangba shnong hima nobo sopho aimship ha dorbar hall rangbalang ka shnong ka bajangai 4 kilometer na mau kerwat southwest KHASI Hills district haba ajing kren u ba pen kraw borlin ula kintu yakinong yalam badya baro ki rangba shnong banbu sharut yak jing sngo pair hakakam san hima hadian ka election bat banya trey lang nakabenta ka bha kamiat jong kisnong kitau kinong ajing kren ha ka negasngi kikintup yo acting CM uba Ferdinand CM yong bat u chairman uba Boxstone thongni kathong ka bangi idon baro kalong ba kung kinong alam idon ye kathong ban aya ka jing shakri ka bahok balong ka jing kerkuyu pai ba ta ka de kathong ka chung nyila ban ya tai nyila ban ya khlu kinong dim le se ha for election tang mat lakut ila pen kut na kam dei banong mau jentut banong jing tim nam ta ka jing pha jong pai ba jong kanong than hai kisnong ki papier papier gide bandan ka jing trelang kantang ye wa nga supwa ban kentu ye phi kum ne ko kinong elam jok ka senjuk ki rang ba snong naga ka hima nobo so simshim trei daga jing e trei daga jing kitli nang ba ka ka phi bu kan poi sa ka thong ba phi thrang mana kenturu khdiat abang idon yu usim ngai ba usim ru don ya ka jing kitli bon wara ya ka jing bha ya ka hima nobo so nga karpat ba pindon ka jing trelang kam dei bandon ka jing le markenti Uda ohi sutenga uba na kasnong Shangpung Kli Rangna kabadon ha West Giant Hills ula yo bandrung sa ka final jong ka India Talent Fight Season 6 kaba on sa penlong ha Uttarakhand ha ka arpo tarik unopra arajar arpusan u president ka All Meghalaya Dancer Association uba Kit Thaba ula penpaw ka jing sngo kemen halor ka jing job uda ohi da ka baong ba ula sha jit banya shimenta ha ka ni ka jing yakop lengba ka audition ka bala penlong online hadian ka jing yakop offline ha ubnai naitung uda uhi ulaya khun bat kinong shimbenta na kelengkari ban yo ban mi khamat yak jilla ha ka jinga khun final habakren bat kilat pathai khubor ulapen paw ka jing kemen ka jong u ban yo mi khamat yak jilla bat ukermen ban wanra yak nam bat ka burom yak jilla ha krinsan jong kari nyadon ketika jingkermen nang ba Kristian ni ba isar kitba nang ba isar ngapoy sikini ga kathong ko bangamun ta isari ba ilam nanti kumini ki riuran sama desyat na barwairu dalam ba isari Kristian le posh pori Kristian ini ngasu ngampat julir sebar tang bang asu le ni stadium jamni ki kumba ki All Meghalaya Dance Association yang Meghalaya Superstar yang jo perform itu arlesin try kumte to kerteng ini jing rawai to hamda to pal do pal ki kyun hai zindagi is प्यार को है सदियां काफी नहीं तो खुदा से मांग लूं मोहलत में कि नहीं रहना है बस यहाँ अब दूर तुझसे जाना नहीं जो तू मेरा हमदर्द है जो तू मेरा हमदर्द है Mentapat nginya sengap saya ki khubor na kathan chite lami ngi
Hakaway na kijingele ban khanglat ikikam khayi drop ki pulit ka Assam bat Tripura ki layo ban kurup bun song ki jingdi pinbuat ha ki jinglet khanra ba pher Hakachar district ki pulit Assam ki layo kurup khandai pho hajar tali ki yaba tablet ki ba shongdor kumba arphun riu klur tingka nakaway ka trok Hakachar kumju lakem ya arngut ki briu bat kurup hadu prapun riu kilo u opium nakaway ka yengsa hakam rup bat layo kem ya nyongut ki briu ha Tripura layo ban kurup ya sau pusau hajar tali ki yaba tablet ki basong dor kumba R. San klur tingka na laingut ki kentei na jan ka station rail Dharmanagar ya baro kite kijing yo kem la tokit hapo ka NDPS Act knang ban pendu ya kijing penyat yo bat khayi ya ki shakiwe ki jaka Mentapat ngiya sengap yaki kubon nakari. Hagasengi rakhe ya ka Vijay Divas ka basan pusau ka Presiden ka Draupadi Murmu Menteri rang ba'du Narendra Modi Vice President CP Radhakrishnan Menteri ki kampo yeng Amit Shah bat Menteri ka Tanat Yadari Rajnath Singh kilakin mau buram ya ki sipai ki biya khontma haus nem shi hajar khandai spa nyo puwei ka Murmu kalapen kan mau ya ka jing slor bat jing len ladi jong ki sipai bat kalak kedo ya ka jing pen ko bor ya ka Tanat sipai lengba ka jing ai bor tenrai Modi ula batai ba ka Vijay Divas kadai ka jing buram ya ka jing slor ba ka jing IT lot jong ki sipai ki ba na ka jing job bakrau ka jong ki kala lam sha ka jing mi jong ka ri Bangladesh Vice President ka ri Radhakrishnan Amit Shah ba Rajnath Singh kila kren halor ka jing Tibet ka jong ki bat ka jing IT bakrau jong ki sipai ringkau duriau bat ki sipai sun ha ka ba Rajnath Singh ula ken mau yo nong yo ya ka khusnam Paramveer Chakra Lieutenant Arun Khetarpal halor ka jing len la die jong u Mentapat nginya sengap biki kubor na ka perthai Menteri rang badu kari Narendra Modi bat usiem Abdullah II jong kari Jordan kilai ai jingkren ha ka jingelang business forum jong ka India ba Jordan kabla penlong ha aman ne ka sngi kaban kintiu ya ka jinge trailang na ka benta ka yo ka kot ha kitanat ba pher kom ka tanat fertilizer ka textile ka renewable energy ka information technology bat ka tanat ka kot ka khia Usiem Abdullah ulakot ngobha yaki karkhana na India ban thau yaki jaka trekam jongki ban penyaso bat ka South Asia ka Middle East ka Africa bat Europe katba Menteri rang ba'du ka ri Narendra Modi ula kren syapang ka jing shania kabla ne pateng la pateng bat ula kentu yaki snat khayi pateng ban kirshan yaka Jordan haki yo ka perthei Lakmi lenti ba on ya soy soskular haki benta ki badankam katba Modi bat usiem ken salet ban jengoru ya ka museum ka Jordan hashwa ba on beteng ya ka jinglet ka jong u shari Ethiopia bat Oman भारत और जॉर्डन दोनों देश अपने कल्चर अपनी हेरिटेज पर बहुत गर्व करते हैं हेरिटेज और कल्चरल टूरिज्म के लिए भी दोनों देशों में बहुत अधिक स्कोप है मैं समझता हूं कि दोनों देशों के इन्वेस्टर्स को इस दिशा में आगे बढ़ना चाहिए भारत में इतनी सारी फिल्म्स बनती है इन फिल्मों की शूटिंग जॉर्डन में हो या ज्वाइंट फिल्म फेस्टिवल्स हो इसके लिए भी जरूरी प्रोत्साहन दिए जा सकते हैं भारत में होने वाली अगली वेव समिट में हम जॉर्डन से एक बड़े डेलीगेशन की अपेक्षा करते हैं फ्रेंड ज्योग्राफी जॉर्डन की स्ट्रेंथ है और भारत के पास स्किल भी है और स्केल भी Mentapat ngiya sengap saya ki kubor ya lekai
Ka India kala yokur hadu san pun riu tali kita kema haka Dubai arhajar arpusan Asian Youth Para Games bakin thup ya khat khandai tali kita kema ksiar na padang ki shi hajar san spa ngut ki nang kai ki blawanya shimmenta na lai pusan tali ki ri arpusan ngut ki lala ban pen Kenya ka record bakin thup ya khandai ngut ki blayo ka world record ki nang kai ba khampau ki kin thup ya ka baby Sahana Ravi ka blayo takma ksiar haka para table tennis under 23 SF9 bat u Vishwa Vijay Tambe ulayo takma rupa haka SM10 nakaliang kakinhun India ki don khandai ngut ki no kai ki biya khun hakhandai tali ki jing kai sports tementapat nginya pet ya ka jinglong jingman ka sun meneng hakeleng ki benta jong ka jilla Hatura kajing kriat kalong khatlai degree Celsius par kajing shit kalong arpusau degree Celsius kajing ngem ka hau kalong sanpun riu na kashispa haba pai pat hanong ba shillong kajing kriat kalong hnyau degree Celsius par kajing shit kalong khat khandai degree Celsius kajing ngem ka hau kalong riu pulai na kashispa kat ba hajawai kajing kriat kalong pra degree Celsius par kajing shit kalong khat khandai degree Celsius kajing ngem ka hau kalong saupu na kashispa kasun meneng kan rang hatura shalong bat jawai. Shuaban poi syaka bakut jong katup kubon nya pe biang sashi sien ya kimat bakongsan. Kentat udukot kekinhun menteri bat unong yalam ke NPP u Timothy Shira ya kejing keno ba pendan kam ya ka bon haswa jong ke election GHADC ong ba kejing la ban siaw ya katulap pasau pu arbenai kade kejing job ka bakraw. Kni lenti ban kiu ki nong wan jengok kai perthai mentau snem on pen internet ru ya katura ba jawai la shim snem ong menteri ketenat kam jengok kai perthai Poi uda ohi sutengah syaka final haka jinga kop India Talent Fight Season 6 Le burom ka Presiden Kari u Vice President Kari bat menteri rang badu Kari ya ki sipai ki baslur haka sengi rakhe ya ka Vijay Divas ka basan pisau Bat penklan menteri rang badu Kari Narendra Modi bat UCM Abdullah II ya ka jingya day hapdeng ke India bat Jordan haka Business Forum ha aman Teparlok katung ila poi syaka bakut jong katup kubor jungi meta ka janmiet haduk bangin de syembiang bat pila syai kasngi kublai pi baro